kubor nakaslem jong unongsan Hima. Samla Ïalehkai table tennis Khlad hari boy ude ban Leit Mihkhmat ya ke India sha Austria Mynta Bnai. Samla Dina Dayalan Vishwa bade nong Ïalehkai table tennis na ke jela Tamil Nadu bala du no yala ke jing ha ke jing tanra kali ha shang bangla ri boy ha ke sngi ublai ulade ban Leit Mihkhmat ya ke India ha ke WTT youth contender kaban long Halens Austria na du ka arphunyo tarik uyayong. Kani ka long kat kom ka jing pelat kubor na ka table tennis Federation of India. Ka TTFI kalau ong ba Vishwa ude Samla ubala Ïalehkai ha ka Shlam Krishna Swami TT Club kabadan ha ana nagar uni Samla ula job ya ka khusnam ha ka kadan cadet but sub junior ha ka riba ro ka wei bar ude ru barang pule BCom ha Loyola College nalor kata ula job ya ka khusnam la du ha ka under 19 boys title ha Dehradun national ranking tournament ha Bnai ka lalingkot 8,000 arpuar